Ta hakini gepor ngadani gabanai kublai biang fi barok ki bejupej ya kini ka Grace Worship Center channel kabangi penmi agini ke YouTube na gepor shigepor na ingu yo blai ba mentai gesngi ngilala ya gabania bon teligi snem bangilala ban penmi kat tu kana teliki jingkren ki balalong ka jingger khu ya ki bobon ki brio Jahagini ke singirung adan ni ke banai biang ke jing hikai. Singalang anong ikini kitian shuai ke bangan ai jingkren. Ku mengajo ong berabor. Malada fisngap ia ke jing hikai na ke kitian ke jong blay. Kawai ke mga kwa kadai ban kerpat ifi baro viewers ki bopej. Ya baro ki subscriber ki baju subscribe ia ke channel. Na fi pej agani ke por na fi pej ke por ke bepilat por. Rekawai ka mga kerpat ipigalong sngap ya gani ka jingkren. Daga jing angno, daga jing duwai, daga jinget. Bat sngap ru daga bapida. Wat ega por ka babiang mahaba kanamdan ka jing pentut ipi. Kanang bapinla ban pelet jingmut ya ka ega bau blay dan ban pensyai sipi. Nakani ka ktiin ka jong blay ka mga sekren. Nganay kertengi ni ka jingkren jong amila ka sngi. Kumno Phin Poi Sha Thong Jong Jingim. Kumno Phin Poi Sha Thong Jong Jingim. Kataga di ka jingkren ka mga kwa nganya bentabat fi nagaktian ka jong blay. Piti balay nga kren ni ka jingkren da ka mga ay kerteng kumne. Kumno ngin Poi Sha Thong ka baw blay ulabu ya ka jingim jingi. Balay nga kren ni ka daw ka day nga kwa bangan pinipi katukan ni NONGKREN. Naga Bible kibalong ka jingmin toy ya ka jingim jong abat nga yo ina ka kitian ka jong blay. Nga petru nagibriw ka jong blay kalang nga pertay. Kipa Poi Sha Thong jong ka jingim. Siya ka destination. Siya ka taga bakut. Siya ka taga baki. Kabaw blay ula buhay kibagay ban Poi. Nga kren ni ka daw ka day na mga yo idan gibriw kibadan ka jingim. Dan gibriw ki bau blay ula bu iki bekin depan Poi shiki iki crown reiki klem laban Poi kadaw kadai begidan shibun ki iki begibriw kim sngato bala da pishonga gani ke poban snap ini ke jingkren shanga nang ipi blay udan ke plan ni ke jingim jangpi udan ke jing tmu ke jingim jangpi u blay udan ke iki be crown ha ke jingim ke jangpi ke bude ban le kat bau dang bu ipi agani ke pertei ulawan ra ipi sigani ke pertei compare da pidai ke badang kham khna compare da pidai ke samla agani ke por compare da pidai ke bala rangba ne compare wat piladan agar ta ke bala kham temen u blay udan ke plan udan ke jingtmu udan ke thong ke bangi dei ke bangin Poi ke jingem bat kata ke dei ke mangakwa ngan bu agani ke por kum ke jingkren Namar ka jingim kam day kaba ngin sialong kumni hagani ka pertay. Haragani ka jingim ka day ka jingim ka ba blay ula bu ingi bangin Poi shiki iki ka ba kraw hagani ka jingim. Shangan Pilipina ka ktiin ka jong blay ka jing lamprang. Yagani ka jingkren. Ngan Pilipina ka kitab sam kalanang ka ba shispa life hukunday. Namar ka sam mday tau debit marway wa to ka sam. Kidan ki jing tho aga sam ki bala tho ki khon jong kora dan ki bala tho aga sam daw tu asap dan ki bala tho aga sam daw Moses barkum ta terter wat la khambon ki sam ki de ki sam jong David bat ki nong yalam jing rual jong David ndrai ki sam ka bangan pulis fi ka ba shispa lai phukundai Naga de khat ka bakhat laing an pulia de khat ka bakhat fra. Kadai ke sam ka bau David Ukren ya kani ka bangan sekren fi men da gesngi. Bau blay udan ke thong ya ka jingim jongi hagani ke pertei. Ngan puli sam sis palai pukundai naga de khat ka bakhat lai ter. Naba medan ki khlai hapo jonga haladi. Melatap yang ke kepo ke kemi jonga. Ngan ai ngo yeme na balatau iting bat pelai nga.
ki ba pla ki kam jong me ba men sim jong a ketip bahaya kata mshim la buri na me ye ke dur jong a habala thau yang a ha ke bari bat bala thau start yang a ha ke ba jliu e ke khndo ki khmat jong me ki la yo i ke tan rai bom pat long dur jong a bala ke kitab jong me la tho i ke khat met jong a bar ki bala thau dur ki hala ke sngi habam pat ka don ka weiru na ki me kwa pin singap ai ni ke khat ke khat nyaw ba om ni kat no ki ba kordor yang a au play kat no ki ba kordor yang a au play kilong ki jing per khat jong meru kat no ka ba kraw ka jing lum jong ki ladangan nyaw ye ki kambun banyo siap habang apet nga syubat me kataga ka sam ka bang sngotenat palat bat nakani ka sam nga la ban ai ngani ka jingkren bau play udan ka plan udan ka jing tmu udan ka jing khat udan ka ek ba kraw ye ka jing im jongpi bat nga khwa ba Phin Poi Sha ka thong ka bau play ulabu ye ka jing im jongpi ken mau ngam nang ne ban pen ram pi ngam yang nang ne ban kren ke jing dunai ke jing bakla jongpi ngam yang nang ne ban kedau khti yano hare nga khwa mentagi sngi bangini klet no yeki ek bara ane nga khwa pin shong nga ni pora ba visngap kum ubrio la ni kum kabrio ki badan hapo khajaka ka ba pin tip ayu play don ga plan ni ke jing im jongfi but kumno pila Phin Poi Sha ka thong jong ka jing im ka jongpi namar u David agini ke sam ka ba shispa lai pu khandai kham tam na ga khat ka ba khat nyaw uong kat no ki ba kordor au play ki long ki jing per khat jong me ya ka jing im jong a Pipulina lu khat ga ba khat lai u omedan ki khlai jong a po jong me wang ki ni ki tien wang me la thau yang a ha ga ta ka jing start ka jong me but me la tho ye ki khat me jong a ga kitab ka jong me ba pin pulina ye ni bar khat u sa ong kat no ka ba kodor yang a au play ki jing per khat jong me la ngan nyau ye ki khambun banyo shop but habang a pet nga sudan bat me try Fikinig sam ko mga ongbiyang mentan Ukraine u David. U brio u bakayeng jang u kaklemyo i iya ka jing kordor jang. U kpa ka kami ki men jang David ki klemyo i iya ka jing kordor jang David. Ki ideyo u ban paap shalom magilang barat na do badang kena. Kataga de ka jing yo i jang ki brio. Teng dan ki brio ki bahayeng ro ki yo ikum tay lagi khon lana fidan na kini ke por pi singap yang tagaktien bau David Ukraine kini ke sam ke spa lai po khandai hadien bau la rang ba ula de sim jo ke jai ber Israel nda bau ken mau ya la ke jong ke jingim men shua bau dang khna Hagapor bau play umat ban jits ia magajat dari Israel. Mshim la khot wat yau hayang la jong. Habau Samuel ulet ban jits ia. Kadai kai ga ba shakan tat kai ga ba nganong ipi kadai ga jing shakan tat ga ba shirkai. Nala ga jong ga long yang. Balai namar ba kim yo i. Ya ga jing kordor haga jing im ga jong David. En rep yo i bau play yo i o nu brio bau dan ke ek kraw. Ula pa khat yo na lom. Bat la pensle yo do ko priang. Bat na do ko sngi play sedang e ka ban kintiu ke jing im jang. Bat hadien bau nu brio. Ula Poi Sha ka thong jong ke jing im. Usa tho ini ke sam. Da ka bau ong kat no ki ba kordor. Kilong ki jing per khat jong me au play ya ka jing im jong a ngalangan kren kendiat shobangan Poi Sha ka jing ikai compare wala na pisong ha ga jaka
Kababaro ki brio ki nyau ben ye ke jingim jongfi. Compare wala na pidana ke jaka ka ba e. Le simenta ke singi pidana ke jaka jong ke jing yale jong ke jingim kat chaba pai pimyo I ye kata ka ba kodora ke jingim jongfi. Ki bahaye masam ki marjan marpa ki badana pleng ke jing shakrine piyat yangan nengaroma ke snong ke tau ki pet shapida ke khmat ke benyau ben. En rei wat let klet u blei u dan ke tong kat no ki ba kodor ki long au blei ke jing perkhat na ka benta jopi. Kitab Jeremiah ke nang ke bar bekendai dekat bekat wei. U blei u ladep ong lepa u Jeremiah. Habaki khon Israel gidang shonga ke jinglong mrau. Ula deb ong lepa, u ong ini kiktien, na don ki jing perkhat na kabenta jong pi. Ki jing perkhat jong ke jing sok om ki jong ke jing jinjar. Ban ai pi ke jing kermana ke por bekut jong pi. U play u don ke jing perkhat. U perkhat ke babahan na kabenta jong pi. U khlem plan ni ke shong kha shong man jong pi bekan pat kan pra. Ukhlem plan ni ke jing puli jong pi bakan poi se ke jing bakla. Ukhlem plan ni ke jing shikri play jong pi bakan poi se ke eke ban jaburam. Ukhlem plan ni ke jing im jong pi ke family jong pi bakan poi se ke eke ba klumar u play ukhlem plan kumta. Snap yang am na ke singi la pi kwa man poi se ke Thong Jong ke jingem nga kwa pinyo ibo new briu David u poi se ke Thong Jong ke jingem. Haprengi jing bakla ke babon, haprengi jing duna ke babon, haprengi pop ke bersyirkai ke boleh. Pen ban udang la ban poi syaga tong kat no tam ye pi menengi. Tapi pulih naga Bible ke kitab Samru uang biang no briuhi. Kalau nang ke besar Paul ada pin pulih. Uang ini kiktian ngan pulih naga dekat ke besan. Kilong shibun atrai ublay janga ki kam ki ba pla ki ba malale. Bat ki jing mut jang me ki ba shangi mla ban bu renti ki hame. Ladangan ni tru bat kerani ki khambun bania ka bangala ban nyau. Kilong shibun atrai ublay janga ki kam ki ba pla ki ba malale. Bat ki jing mut ki jang me ki ba medan nakabenta ka jing im jangi. Wali klet ikata. U play utan ke jing tumu ka ba kraw palat. U kwa ipi minta ke singi ba pin tip ya ke jing shisha. Ula pa yo Jesu Christ na beneng. Ula wan na do beneng u de khon jong play u ba khon u ba kentang u bam dan pop. Ula wan na do beneng man yap ala ke ding fna. Bat balayu yap ke ding fna balayu ban tiet ye ke jingim janga ba jopi na ke jing long pop ban ai hangi ke hok jong play ban leyu ban pen biang ye ke jaga yang jing ye khmat jong play khnang ba habo play lo wan ra ngi sini protei habangi don you Jesus Christ ke jingim nga khwa bangan ongi pi ke ni ke por kan ni ke ktien lada pila sham you Jesus ke jingim pi don ha ke Thong jong ke jingim Phin Poi Sha ke plan jong play shabar nang ta Phin Poi Sha ke plan ke jong play. Badai na kita daw nga kwangan panipi ang ini ke par. Ke point net si ke beningkong ke day. Kumno Phin Poi Sha ke plan ke jong play. Sha ke jing tmu ke jong play. Kumno pila Phin Poi Sha ke Thong ke bo play labo. Ke beningkong tam nga kwa manbu ini ke point ke day. What nyo ben yala ke jong ke jingem. What like penrem daladi. Walit sya ki jing ja saudong kin pensyong ifi. Walit sya bagi brio karukom pet karukom kren ki comments jang brio. Bakin penlong ifi bapinyo i bapimday ki brio ki bamentoi. What judan ko magata ka jaka. What sya ba on nyo ben dakiway limni what sya bapinyo ben daladi. Ngalaji kendu shibun ki brio. Kipam singaw tenat syuk ke jing im la jangro. Namar bakimyo iya ke aiga bau blay buat ke jing im jangki. Bat ki nyau penya la ke jang ke jing im. Dan preng jang pia ke ni ke por. Kreneng ni ke jing kit kle.
Lada pidan aga jaka ka bapingop aga jing malian basneo. Pimtip ublay uklem kwa yapi bapin kut aga tuga addiction. Uklem kwa yapi bapin kut aga tuga jinglang. Udan ke plan uiet yapi ula ayu jisagres. Lada pin priang yu jisu blay un pelat yapi. Bat Phin Poi Sha thong. Kambon ke brio ke bayang na do menchua. Hado mentagi sngi. Ya ka banyalap ke gospel. Kini ke brio ke balayat ke jaka ke bamlong. Kini ke brio ke balangop apne ke jingop ke babon ke jingim. Handa ya dien bagi shamil jisagres. Ki kelalong ke brio ke bakodor ke hima ke jong blay. Balai pim shimela ka jong ka jingim lagi sngi. Lada pidana ka shongkha shongman ka bamlong sho. Lada pidana plenga addiction ka bala tepi. Lada pidana ka jaka ka bakadan ka jing pat jing pra. Lada pidana ka bakum ka nono ka jaka kan mau. Ka jing temu ka jong play. Kan urlong ka jing im jong pi. Lada piwan tang ling ba uji sa grace. Aday na kita ka daw nga yang ni ka ban kren ni ka jing kren. Nga dakwa iya ka bangan penki iya ka do not jong pi. But I bo mun sim jong play un kta ye jing im jong pi. Ba Phin la ban poi Sha Thong Jong jing im. Kran na ni ko por kham tam. Naga benta kito. Ki ba shakri yo play. Le se pilawat yo play la shame pi. But pikwa ban poi Sha Thong Jong jing im. Lada pikwa ban poi Sha jing khot ka jong play. Ban pendep ye ka ta ka bo play la bo. Ka bening kong ka point jong amana ka sngi ka wat jin yo ben ye la di. Pidon ayu ka jing im jong pi ka ba ki we kim dan. Pidon ka ka ba ka pertai ka empat tip. Pidon ka ba kraw ka jing im jong pi ka ba wat ma pi klem pat lap lut. De tangu play ba tip ye ka ta ka ba dan pa ka jing im jong pi. Nganay nang ni ka jing ikai kindiat. Nakabentagi tu ba shakriyo play. Shinrang bat kentay. Lada pikwa ban poi Sha Thong ka jong play. Ba Phin la ban pendep ye ka jing tumu ka jong play ye ka ni ka pertai. Ka point jong aga ba nga kwa ngan kren man ka singa day. Ngan ong na ka ni ka ktien. Pimla ban poi shanoro. Klem da don manore mano. Banyarap ye pi ba Phin Poi Sha thong. Kita ka ni ka ktien. Kabangan ong ipigum ne. Kaday kan nongrim balabu bet daw play. Compare pidon jing penim. Compare pidon ke kraw ke jing im jong pi. Compare wala pila le si bandan ki jing ai ki jong play. Compare wat la ka karya ke jing im jong pi le si ke karakter jong pi ke de ke babiang. Lada pikwa ban poi Sha Thong Jong jingim. What excited he daladi. Ka jing khon daladi, ka jing pershang ban pen bet yaladi, ka jing le naladi ka ban duai ban wat you play ka de ka dan kam. Rikin mau pinum la poi shanoro. What la pidan ka don not nakabentaban pendep ye ka thong ka jong play. Ha ka jing im ka jong pi pinum la poi shanoro. Ngan ong biang ni ka tin pinum poi shanoro ladam dan manore mano nakabenta jong pi. Baday na ka daw nga kwa nga pi ka ni ka par. U play la bo bet ye ka ni ka order. Kani ka jing bo bet jong play. Bau nunu brio balong ay nga ka perteu dan mano ki ba yarap yo to brio bon poi Sha Thong. Takadaw nga kwa ngan kren ni ka jing ikai man ka sngi. Ba pinum ya marway. Ba pinum le shong shit marway. Ba pinum perkhat ba pila ba le ye nga ka perteu marway. Walay mut kumta nga kwa nga nong pi wat la na pim dan kmi dan kpara pi dan kami anori ano ban yalami pi. Alga kwang anong pi ni ko por ngan pen pi bam jidan mano balaban poi shano ladam dan manore mano ki badon halendet joga jing im jonki
Pediang kita kektian. Kita kadang nongrim naga Bible. Blay labo bet. Bahaga yeng ke sam ngide bandan ki kime ki kpa. Kajing dan jang ki kime ki kpa yeng ka Phin Poi ki khon saga jaka ka badai haba ki kime ki kpa ki alam se badai. Lagalong haga jing idai baga jing puli school ne ha college. Pidan kam ki principal, pidan kam ki headmaster, pidan kam ki nong hikai ki ban Phin Poi pi saga Thong Jong ka jing puli. Lagalong haga shnong ka tau ka imlang salang ngidan kam ki rang ba shnong ki nong yalam shnong ki sordar ki rang ba shnong. Lagalong haga jing idai baga kam ka jam pidan kam ya ki nong senshar ki authority ki balor. Ban Phin Poi pi nakaway ka level, siya kaway ka level jang ka promotion ka jang pi. Ndan manuro balaban kiyo hi. Ba Phin Poi siya ka Thong jang ka Jingim jang pi. What haga jing day ba ka jing lekay ki kam sports, ki kam kilan met haga pertay. Anamdan manuro damdan kinong hikay ki coaches, ki coach, ki captain. Phin Poi Sha. Lada Phin Poi Sha Thong Jong Jingim mdan NONGKREN menagisngi kam tam lei haga jing day baga jing shakri yo blay. Lada pimdan ki banyalam pi ki nong pet ki nong yarap pi ki balam ki kinjak pa ki mentor Phin Poi Sha. Ngajiyo iya ke brio na do menchwa bang alas dang shakriyo play. Lalai pun rio snam mentang alas shakriyo play. Ngajiyo iya ke brio ke bersang ke lehi marway. Baka bakhat do pidapet bahay ke Jingim jang kikikot aga ba marway. Bat kiday tang kinang pen kelumar kim day kinang tay. Ngkren nang ni namar bang alayo i. Ngampet lagi brio ngapet naga Bible. Ngayo i balada ngaday ka bangin Poi Sha Thong ka bo blay la bo. Blay na bnang umwanda la dio la say ki brio. Ya ka ban yalami ki bakin la ban yalami anoriano bakin Poi Sha Thong ka bo blay la bo iga Jingim junkie. Pediang kita kektian. Ngan sipini pila singa nom yo por shibon mangan kren daga banga puli Bible shibon. Napin puli na kitab Exodus kalnang ka bakhat pra na doon ka bakhat san. Nabo blay ulay alami o Moses ulay alami ki million tam ki brio. Hangan nang ka bakhat pra upanlang ka jing bishar. Shimhi mo uya ka court but usdang man bishar. Paniyang ki brio na dang step ado ban na dum ngan. Ulay ka kam ka babaklaw perkhat bay batang mo umarway. Dan Gibril berperkhat ban le marway. Dan Gibril berperkhat bagila ban le marway. Kren hi peniat kam hi ruai hi yalam jing ruai hi let bisit hi hikai hi peniat hi war ke pisah tingkaru le hi dan Gibril le hi kumta. Kat kum nang ni ke Bible Moses berperkhat bau day tang mau balajit jang blay. Daw bishar ke brio ku makat tu kan million upeniang ke brio dang step ado malamit aingo yo play bo danuk tau kurim jau u bekertengo Jethro u ong yo Moses kani ke kam ke bamele kade ke babiet me penjen jar ke brio u Jethro korek yo Moses baru ong ini kiktian bale mem jet di we pat ki nong elam begini pet ki kam ke bakhamrit Raya ke kam ke behe ke bekham I can wan sheme. I ngo you play. Bangidan yo Moses nong elam mo bekrau. U badana po jang leadership ke jang Jethro u dang ko ngo yo tau kurim jang. Pinum la ban Poi Sha. Pinlang frustrated adin. Lada pilehi. Pin kelumar adin. Shishim kendiat ni. Hadin bau blay le alam yo Moses ubabut yo Moses le Joshua.
Bapina puli na kitab Joshua kal nang kabeningkong nakadekhat kabeningkong bad kabaar pinlap magktin ke jong blay ke kren shai habau blay ujiet yo Joshua ya kabanyalampat ya kejat bini Israel adien bau Moses ula yapno pi puli nang ni na kitab Joshua nakalanang kabeningkong ngan puli na dekhat kabeningkong ter tangini puli tangkaway artli dekhat wang kamni andala yap o Moses u shakri utrai ula kren o Joshua u konunan Singapa utrai ula kren au Joshua ukon jaunan u shakri uba shakri yo Moses u blay unom aiti pateng gitu gitu sushanga keriklau ia ke jinglang nong yalam u blay un aiti pateng ia ke leadership how brio uba shang haga mentorship Hagata ka jing piniat, ka jing pet, ka jing yalam, ka jing Moses. Hadian ba ula yat, ula shang. Blay upenlang yo Joshua bun shim, ya ka jing yalam, ya ka jat ber Israel. Ulang success, u job. Ulaban Phin Poi ki kon Israel, syarikanan. Namarutan na ka leadership, kabanang ban yalam yo. Phin Poi Shanuru, Clemdan Manore Mano. In a pulling a Bible, Samuel dan Klung la let boy a temple. Wala daw Eli lasyo ban imat ulatamen. Penban ki experience ki jong Eli kumulingda utip ia ka surblay. Utip ia ka lenti blay. Ndahabaw Samuel umpat sngal to. Ukulinaw Eli upenshayo. But day Eli ubayalam yung Samuel. Baun pay siya kakerdan manaw prophet ubakraw hagajat bin Israel. Nabi puli yung David, Jingim ko yung David nilay nga sngal tanat. U David nga nito ipi. Walaw hapan siyang baru kupa sipor. Henry kibayalam yo David kiday. Ningkong Samuel tang sipor. Hadin piyo iu blay say yo wave prophet ukiteng Nathan. Mapdeng jing bakla jong Nathan ulawan man correct yo baru blay map. But piyo iya din bo David ula khamsarong ula pay ka jaka ka bakla. Blay bishan ray blay pat daw prophet ubikiteng ugat ban hikayo David baru David updiang ikataro. Manau takadaw blay ula iit palat yo David namau David uday brio basngauret. Uba pediang ika jingpen bet jangkin nong yalam jang. Baru David upay siya katang. Nafi pulis yo short na ka Bible ya ka Esther ka konswet ka bamdan kmedan kpa. Ano yung Mordecai ula shimi ka kumla ka jang ka koni. Bat ula batay ka, ula peniat ka, ula menta ka. Bat ula yalam ka, tat ado ba na pelong ka, kamahaday. Kabalaban penim yung million ka Jew. Hagapor ka jang ahasras iyam. Nakajinglang konswet, siya kajinglang mahaday. Batal mano, day na mabatal ng Mordecai. Kamlay pila na pidana ka magkum gano ka jinglang pimina gano ka background ladaw play dan ka tongi ka jingim jang pi pide pindan manora mano ban Phin Poi pi siya ka tong ka jang play what yad he what lay he pipuli na ka Bible ya ka root brio ka baday ka nang Moab kabam day hak ha Israel ka root ka day ka malayap lok Kabam day hak banyo syo iga pateng nga badan buram. Andray na marba ka buot iga Naomi ka brio jong play. Kapay siya Bethlehem kaya kendo baru Boas ka kilalong ka try ito kilingka iba he. But katdo kaya siyang kurim baru Boas brio badan buram tama Bethlehem. But nakibarar ngot lami uobet. Baru obet ulapan kayo Jesse. Baru Jesse ulapan kayo David. But now David ulami u Jesus Christ. Agado nagabriyo kabaday kanang Moab. Kumno arud kalaban Poi Sha kaniga kerdan. Kadaw kaday bakadan kanang yalam jangka. Kamenta jangka. Kanaumi kabalaya yaga jingtang. Kabalaya yaga jinge. Kabala runga ka jaka ka jing samarway. Kabala baklaru tenga ka jingim.
Hanay gani ka brio ka klem bakla haga jede baru play. Ngan syukren chicken tin na kita ka por ya ka eiga bau play kwa ipi pins ngau to. What boat ya ka brio ki ba klem rung ila dia ka jaga ka ba e. Ngan kren sha ya kita. Uwe na ki brio jong play over crow. Ubang hari Amerika mentau de brio bekrau bala itu yu wat da ke sarkar. Ude we na NONGKREN ge bapau na maga partai. Utau de u Bishop T.D. Jakes. Uang ga we ge ktien ga bang ngau de. Ngamang ta bang ngau de ngada pdiang ikan ada donot. Bawang wat batai yang wat yalam yang ladang atip ega jingim jong pi bapi klem rung hagi jaga gi ba e ko mga kendo mga namamdan mano balaban ngau to ye pi de tangki brege bala rung hagi jing e kum ke jong pi kan now mi kala yala di kala yablok kala banyarap ye ke root kabala yablok yala di kala mi na Bethlehem kalau menyalam ya gerut bagan mi na Moab. Badai dengan kita tahu kekuangan orang fi. Larang keren dengan mentorship, ya leadership ke bersisha. Ngakwa mga orang fi dengan por. What you buat ya ke mentorship lani ya kita kikpa kiba orang kiba kin jaman sim. Lada ki klem rung ya di haki rai rai dam jong jingim. Ngas ngongo yo play habang keren ni kita. Nado ke sengi bang kelag bamut. Syam yo try ngadan sibon gibriu gi hikai nga. Handre ka wei ka bang hikai e jingim jonga kadai. Ki jingye syam ha jingim. Haka kam ke jam ke yeng ke sem ke let ke wan ke pisa ke tingka haka jing dai ba ke kamu play haka jing kendo jing e haka jing shakri play kini bar khat ki lalang kalenti ke baktang ke jing em jang sipor hare ngam sim tip bagita baro ki dai ki bang hapan rung ngalarung ke depression ngalarung ke jaka ki ba jing ban kia jang ke jing mo perkhat kala long sha palat jang ke jing la brio. Bangai ngu yu blain da bagi wan gibriu mentaban paduai hanga kitang shi thu ye gijing e jongki khambun hi ngala dan gijing sngal tho dan apreng jong fi ge ne por gal bangarang kren ge tin ge jong play hak ne ge por men sim jong play open shy hanga badan apreng jong fi dana ge jaka ge ba piklu martam Snap ye gane ke ktien ke jong try. Karut ke dana ke jaka ke bam tip show. Reina ke pet ye ke kiau kurim jong karu ke dai ke bam tip show kumno banle. Hare ke yang scamberu play. Bat ke tagala pen ki ye ke root bagan boat ye ke Naomi habagalait P.R.DIENGDOH Sha Bethlehem. Bat habaga boat ye ke brio ke bala rung lamba ke jing e bat ke ba yang scamber ke jing e. Kalau poi lang siya Thong Jong ke Jingim. Takadaw nga sa kren nang ni. Kumno Phin Poi Sha Thong kabo bleu labo ye ke Jingim jong fi. Pim laban poi shanuru. Lada pim dan bat no re bat no. Kibala don ke jinglang mensim. Kabakila yat shibon ke Jingim. Peni fi kendiat ha ke Jingidai bat we Elijah. Bleu lo ang yu Elijah budai banai ban pensle no yau Elisha bon long unang itu lepa ke jakajo bala bula let wat yu Elisha lo bread ke barandi alor ke met ke jo pipuli ne ke ktien ke jo bleu pi e ba Elisha ndau yo sngo bo bleu khat ke jing im ke jo a Bible ko ang la yang judge ula bot yu Elijah bat ula shakriyo Unumla ban long prophet ubekraw ke judge beri Israel. Lada Elijah yalam balada shakri Elijah.
u Gehazi ula bot yo Elisha rew yo ada kanyang tole kadaw kadai na mau klem la man bot back yo new brio jong play man ngakwa agani ke por bangan Phin Sha fi wat ki senran ki jong Jisu ula menta yaki ula yalam yaki ula hika yaki ula aiti la kajang kajing em na kamta jong ki ude nong yalam uba kraw tam na ki nong yalam bar but ula pen mi yaki apostle ki ba kraw tam na ki apostle bar siya nga nong fi agani ke por lada pidan haki brio ki ba job ngan ong dakani kiktin lada piyat bat ki brio ki ba job piru pin job lang lada piyat bat ki brio ki ba play penan kam ya piru an penan kam lang lada piyat bat ki brio ki ba feel ki ba bakla piru fin feel lang nakataka daw nga sa kren ni kiktin balada ka day people Phin Poi Sha ka Thong Jong ka Jingim Pidon kam ya no ki brio ki bala ya ha shua ya ka Jingim jampi ki ba snow to yo play ki ba yo snow ya ka sur jong min sim jong play ki bala kham snow to ya ki nongrem jong play na ka Bible ki bala la ya ka ban yang apdang jong ki eriong jong ka Jingim ngai dan ki brio ki bale ila de ki nong elam na baga jing kawan ki pet yap ila de dwai mena ki sngiming in Poi Sha ta dwai bo play un say pian pnia ki pi ki chaka ki bon bala na pi dan bat ki brio ki bala yat ba play ka ba pinya kendo ma ki nong elam jo pi ken pni bat la da pi kongo Phin Poi Kloi Sha ka Thong ka bo play la bo ki jing im jaw fi sha nga nong ni ki ting na Phin Sha pi ken diat dan ki ba ong ba kam dan kam phin dan na pag jing sang ke leadership ke badai ke jing kai ke badai no matter what u Judas u dan nong yalam ba kraw nga cha yo i ke ta ke jing tho ma la ka por ba what u Judas u dan nong yalam ba kraw tam na ki nong yalam baro nre udang bakla udang di yu Jisu ba ki ong kam dan kam phin dan na ki nong yalam la ni kam dan kam e phin dan na pag jing shakri ke badai no matter what u Judas udang bakla habu dan bo Jesus grace shanga nong pi what kran kum tai ge ega ba fi klem snau tho u Judas udan haga plan ge jong play kane ge jing bo bet bo renti bala no Judas di yo Jisu o Jisu no mi ap ga ding fna bala no Jisu mi ap ga ding fna nga ma ping no mi o ga jing pnem nakataka daw at chimot ban ong bo Judas dan lang apa ga jing sang ba no Jisu nakataka daw o kamento yang iru langi ong idan ka no ga jaka bang isule kat baman bang isuya nga kwa nga nong ipikin mau haga Bible play da bu ga leadership ngam kreni ki balangi ki jing shakri ki bislet long niam to nga kreni ki jing shakri kapa pide yo i baki no yalam ki de ya shisha ban hikai ki banget baki Phin Poi Sha ka Thong ka jong play baki Phin Poi Sha ka Thong ka shong kha shong man ka badai ka badon buram baki Phin Poi Sha ka jing pule baki jing let pule junkie baki na pendap ki jing pule baki na Poi Sha ka karya ka ba play la bo ki jing im junkie Bahaba ki tray ki kam business bagi jing tray junkie bagi nan ki brio ki balaban guide ki bagi Poi Sha ka jing tray jing ta ka bagi roy bagi long NONGKREN what e ka kam ka jong play kam tam e pinda na pagi brio ki balaban hikai fi ba Phin Poi la ka jong ka Jingim kad kum ka jing khat ka jong play kad kum ka jing pen sle ka bo play ulabo ki ba ito ye pi ye ka jing ai ka jong play Kasi ngam don por mangan penilot. Upol wala raw day brio bo la jet kerpang uplay. Handray ha kapor basdang day Barnabas ubala menta yo Paul shipor. Nakatagadaw mdan manu ubala ban shilong hi. Ladam dan manu ba yalamiki. Pipet aga Bible yo Timothy brio bakraw. U Paul ula shim ye ka jinglam
ya ke jing yalam kumu nong yalam kumu kpau bakin jamin sim bat u Timothy la de we ne gibriu gi ba wapsol Paul u shania na tuai bagani ke jing kren jonga kan yarap wala ngamdan sibun ke por bangan kren lut igani ke jing hikai renga ai kerteng ni ke jing kren jonga Kumno Phin Poi Sha ke Thong ke bo bleu la bo ye ke Jingim chong pi ka bang kren ning kong e ke de wat nyau pen ye la ke jong ke Jingim ka ba ar pide pindan bat no re bat no ki brio ki bala ya chakmat bat la da fi bot igita ki brio Phin Poi ya la de Sha ke Thong ke jong play sha ngan sipen ip kan diat namangam dan sibun ke por ko mangala dep ong balai dan kam yaki nong yalam balai dan kam yaki nong yaki kinjak pa bakin jamin sim balai habo blai lapen emu la khat ingi atau mlap nya lam ingi bet tang dau men sim khot dan gi ba om dan kam shu bani kai ingi na mangi dan ge jingpen sle la ka longom ta ga mot ge shiti gi absas nong besau ge khat we khat ar ge lenoi Master Paul we tu shaibo jisu do wana do beneng udah let chidu shiki bentang ge kham support jeng ge kendau ban udah kiu pat beneng ban do kiu walam ge jing ai ge bri one eye you apostle your prophet your evangelist your pastor but you nong hikai ye ge ni santli ge jing shikri ban let you ban penking atiare ge banget ye ge jing shikri ktien blay Baginum long shiki kena ye bala penshat kenting de jingi kai ge pair bad ge bakla andre bagin long rang ba ge sngo tho shige jingdap rinyang ge Jesus Christ ki banang man bishare ge day ge bam day fi ka leadership ka mentorship ka don kam palat ka de ge bala bu bet do play but bala you play bu ye ge nong elam hagano no ge jing sang hagano no ge jaka ka daw ge day ngi kum ge brio baro nda habang isdang mania bedo play ka baning kong e ge day ngi don ge jing sarong ge do Uway pa way brio kan tayo shin rang ngidan ke jing sarang bat ke jing sarang kawan ke jing long do bala na pimpi kereka satan unio bat pin klalong ki ban jat aga jing ya nanti badai na kata da pidan ki nong elam ki badai nda ba ki peni pi bar ki ito pi ba pidan ke jing sarang bana ba ki peni kan ya rap pi pinia aga jing snowret namada ke jing snowret pinio iga dan ke jing gentio ban nga kwangan peni fi balay don kam ya kaban balay don kam ya kaban pindan apa ginong yalam namar kajing khat kajo play pimla pin shulong hi nganong biang kita ai banan ki priu ki be yo i pi ba pindan ga to kajing khat ai banan ki nong yalam ki be itu i pi ba pindan la ka jong ka calling no play namar katakan yarap i kajing im jafi La jamdan ba ito ipi Phin Poi Sha wala excited la di la da tu jingi sangkam kershani pi pinum la kot shiga jing khat ga jong play let's sing and chipani if you can diat agani ga pawne ga ba kham dan kam shu magata ga dai la fi shakri yo play la da pimdan haki nong elam ki badai pilong klem jing yada haga jing ya nanti jong pine kendo ye ki bor jingdom bat pinom la banyele ye ki henry ka leadership ka balabu dau play kalong ka covering ka jing ka ye ga jing im jong Badai na kita kedaw abang keren na kabagan jamin siyam. What let's ngaw la, what let's ngaw biang. Mdan ke eke eru ka bapilaban le hi marway. Pidan ka mandan apo kinong yalam. Kibala banlong ka jing yaday ka jing im jafi. Daga jing duway, daga ktiyan ka jong play, but daga jing hikay jong ki. Ndahaba gila patin gila hikay fi. But nda haba pila poi shakli shijrong pi hi fin sekala long kinong betin lenti ki wepat ban ngala keren fi menda gisngi ya kane balay don kam ya kinong elam namar ngi don kam shibon ban sharpen bed u blayun kur khui film bagani ke jing hikai
Dan preng jong fi agani ga por bi shong hang ni kat bangan keren. Ngayo ngau mena ga siteng mga keren. Ia ga suri ga signal. Badon shisha na preng jong fi feeling frustrated. Fidana ga jaka ga ba fila mut ban shakrin rei fila bakla ba Phin Poi Sha. Kan mam dan ga ba slam ba blame dan ga ba kloy ba blay. Kan mam dan ke ga bamla ba blay blame Phin Poi bet ye pi shaga jing khat ga jong blay. Ktien ga jong blay ga ang ga jing khat jong blay. Bat ki jing ai ga jong blay ki lang klem ga jing la ga ba mut. Blay ye ki ba ula khat un penan buram. Badai na kita ka daw man nagising kwa finom ay lahat ye ga ba pinrem dala di. Bat la fidan ga jing sngal to ba fidan na pag inong elam gi badai nganget ublay un ker khui fi. La da pim dan nga kwa fin duai. Findan na pag jaka shakri ka jing elam ga badai. Namar baro ngi don kami ginong elam. Kanang bangila ban poi shaga Thong Jong ka Jingim. Ngan duai no agani ga por na ka benta jong fi. Nget ublay un ker khui fi Phin Poi Sha Thong. Ko pa nga yang nang ni ablay haga kerteng ga jong Jesus Christ. Ablay ay bagani ga jing hikai ga banga keren mandaga sngi. Kan pli ki khmat bagan jamin siam jong baro. Ka baning kong ken trying a tip ablay medan ka jing perkat ka ba kraw. Kat nu ka ba kodor ka jing perkat ka jame. Na ka benta jong kini ki brio. What I can try about Satan job no iki, what I could pabaga partaken job. What I can try and spoil no ikataka ba kodor ka bakidan. Daka baki putyang me but ki pai shame. Do I do a blame take to bala shakri me try. Bakindana paga leadership, ka mentorship, ka jingalam ka baday, ka jinglong pa ka baday. Naki brio bala yat pat me. Do I bakindan ka jaka ka baday a blay. Yarap ko pa bakinom yat sakama marway. Ban nga nget ablay ngin pen kinyo iniga pertay. Ban penhiara ga hima ga jame. Bat ngin pendan buram yaga kerteng ka jong Jesus Christ. Trying ailot shame ga buram. Ni ailot shame ga jingo bat ga jingero. Haga kerteng ga jong Jesus ngi duai. Amen bat. Amen. To blayin ker khui fi ga niga por. Nget ba pin yai snap ga niga jing hikai pentre kamro. Pinyo I ublay un Phin Poi fi Sha Thong ka jong. Ku bless you, boy.